Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki nong sentiat ke Odisha kilayo Kurup Haduh sau Klur tingka ke Pisa na ke Ïingsah u deba brata mohanti u badai u deputy director Katanat Mines hadin bakila penlong ke jingkenra namar ke jing suba ba udon keti haga kam bam klop u mohanti u lashim ya ke Pisa ke ba lai pau hajar tingka na unong dia doyong badan laisen na kebenta ban penyat bed ya ke kam ha ke ba ula syakem ya u mohanti lakem no ha ke sengi baar bat layo ban Kurup ru Haduh sau Klur ke Pisa na ke Ïingsah jong u ha bu bhan shwar hadin balakem yu kinong trei Katanat vigilance kila khenra ya ke Ïingsah jong u ha bu bhan shwar kumju ru ha ke Ïingsah ki kemi ki kpa jong u bar ha ke office trei kam jong u ha kutak ha ke ni ke jing khenra lalap sa shilak arpau hajar ke Pisa na ke office u mohanti lalap ru baudon ya ke yeng ba armara ha bubhanishwar but shispa lai program kaksir kani ke jing yo Kurup Pisa kade ke jing yo Kurup ke ba he ba ke ba Katanat agency ki yo Kurup halor kane la penrung muka duma persya yo u hapo ki kendon ka Prevention of Corruption Act kum kane ke jing ja kala jaru ha ka nyo tarik uyayong arajar arpuar ha ke ba la yo Kurup ya ke Pisa ke bakot lai point sau Klur tingka na ke Ïingsah jong assistant engineer ha Ganjam district layat ho ki khubor ke NDTV.